ulat ka jala Meghalaya u phaku chauhan ulakawe ya kalama chongka IEC van Information Education and Communication van na kabenta ki jakasor hapo ka Viksit Bharat Sankalp Yatra na Raj Bhawan Shillong menta kasngi kani ka jingsdang kalami na Khunti Jharkhand ban ai shagija ka riulum ha Meghalaya kani ka kali kanya hakaleng kishnong kithau ha jakasor kani ka yatra ka thau ya ka program ka bahetam jong ka sarkar India kani ka jinya lenti ka penpau ya ka sinjam bakongsan banla ban pen urlong ya kani ka jingthmu lengba kani ka program khnang ban la ban no senyang shaki roi ki par ha kari la samru ya ki sernot ha kani ka jaka shaki nongyo jingmentoi jong ka scheme PM Swanidhi